ya pi ki bahing asem jong kini ki samla ki bala yo ila jingjob agani ka jinge kop tho ba kuli poetry ya ba nakaliang do baseng kala pelong ni ngo bangai kublei yang hilang baru tak kibala bandan agani ko por kata kerteng jo kajak mbil nyutrap kabi ya jongi kumuno ilam asuban penpal ka jingkmen baka seng nung baka socio cultural cell ka jongka nilala pentulong ya kani ka jinge kop tho bat kuli poetry kulong siar akawat ke bala ini gede kesien ke bala ka baka seng ka pelong itum kani program ngadap ru na jingkmen bantip bau news nam pemerintah kani kawat ke bala kila don na ki phongwut ki kun samla ki long kemi ki long pa ki bala shim bentar shit ham bat kabala pelong ro desi ya kinong penya igit khot yang social cultural secretary harengkat ke kinong bisa ban jenjar bangin la ban ai lane ban pentip ya kinong job kat kun ka por ka mangi nak bu aga jing sisan kumbala kren do assistant social cultural secretary mene ba ngikwa ban pentip no iginong job ka khat patrik jong no prap jong senam aja arsa dai namar ba kibun pala innovation menta kumjuru ka ki nong isim beta ki bala pentebet yaladi ar kontrol ar kompule kala pen yangi bat kumju re ki nong bisa bangin ban ai ya ka jing pen bana por ba biang ring asokmen pa akani ka janwi ko menta ilala ban pelong ini program ibalingkot program ibalit re badon jingmut pa yangi kung kaseng bat nganget lu bakandai ke program ke badon jingmut ya kajak cendriu ki bro kowe ka kani ka jing pelong ya kum kani ke program ka jing ya kop ban tho bat kuli poetry ka dei ko kowe ni senjam ki bami kum kaseng di persyam ban penne pensa bat kham tam ne ban kentiu ya ka jong khtin ka tile nadu bala seng ya ke choisi ngi don tam kowe ka to bakata ka thong galong ban yada ban penne pensa ban kentiu bat kham tam ne ban yale kelen randin ya kita ki snap ki bakerpang ki bani don muja bat kani ka jing kop tho bat kuli poetry kulong sial kide gijing persyang ki jongi ban penne ya la ka jong tien ka thli ban yada ya ka bat khamtam ru ban kentiu ya ka jing ruspa jong tien ka jong mangai ku ble ya ki noilam de social cultural cell ki bala shem ya ka jing ketli na ka benta ban le ya ni ka hoi nile ru ya kani nak benta ban kan mau burom yau tau riu perkhat ukrau perkhat jong ajat riu jong ni umelung susutan hakum kani kapor ngasno ban pen kan mau yang ni ki bay don lang ni bale si lomba ni program berlingkot yau we pu we dukhat jong ajat riu ngin kan mau ya ki ai ki bo umelung susutan upen kan mau yang ni ukran yang ni lomba ki poetry jong umulung susu tam habau tho ya ki poetry kata ka jing so tho jong la habau tho ya ki jing tho lani ka poetry umsim la penen kam ya ki poetry tang menlong kum kita ki jing deng lani ki jing pen pu pen phien reu penen kam ya ki poetry banlong ka yet khwi yangi kum ka jat reu bat kum ju ru banlong ka jing maham yangi kum ka jat reu kata ka ba ngasu thu banadu ki po ki bumun shwa habau tho ki poetry hadu ka khne khlemat bamenta upelong yang ni bungkajak mendriu bangin pet ya kaya kmi berkumjuru ban maham yang ni ya ki por ki ban sawan lembah ki jing tho ki jong u open kan mau yang ni ya katenrai ke bangi gitu open kan mau yang ni ya ubuk jing keli yang ni bungkajak mendriu hakani ka pateng ke bamenta ya ka jing nyar asut jong ka apor burok bat open kan mau yang ni bangi dei ngim dei ban thia sa de ngim kendit no na ka jing thia thai ke jong ban phai ma syakata ba ye ki jing ki bangi kum ka chat kendri nia kendu ba ngi snoro ba kapang pedeng jong kanika jing kop ngane ka jing thok poetry ani ka por kani ka jing kersiwi tak kum balabu da social culture ngaso ka por bakaya kala dei yengi kum ka chat kendri bangin kendit thia bat nanget baleng ba kani ka jing kop kamri ka jing khot tang ye kini kino e shebenta bat bakin kersiu thia
ya kajat benriu ya uwe po uwe khot cho kajat benriu leka ni kajing khot yang ni uwe po uwe khot cho kajat benriu la kalong yu khna la kalong yu samla yi kilong mi kilong mawat ya kiru teman bro baka por kala dei yang ni bagin kendit bat ban kersiu ban khot ban wer ya uwe po uwe khot cho kajat benriu kata kadi kajing kwa kajing thumu jong kadi ka phang pedeng ka baka socio cultural cell kalabu yang ni lang baro ki badan hang ni ngakren ya ladi ngakren ru ya kid khot to kaseng ki badan but ya we khot to kajat benriu bangim dei ban kret baka culture baka history ka jongi kanom suja kang siklet mat lan ne siklami ne kanja suki pasuki bale kanja ba kumno kanja ladangi ni klet no ya ka jong khtien ka thlie kanja ladangi ni klet lan ngim khen snap ya la ka jong kiriti ki dostor ki bangi ni kan bat kanja ru habangi syem bakani ka culture ka bangi don ni khen ya ka bakante ka ta jingkit ka bakhya haka saka bangin khen bakante ka bor mangila ban kenti we la ka jong kita ki ba ni snow ba snow ka bor bang nganget ru baka jingdu no ka jongi ya ka culture ba ya ka riti ka dostur ka jongi kanwan ha ka khlep mat ka bangingin klet lani ni sange no bandri kendong bat ban sumar ka karena ka jing snow nakaliang ka jonga ba kumju ru nganget mangilang ki badan ni kumta ngasno ba kini kijing ko ha ka tho katar ki ai men sim nung kong e yanga bat yang ilang kum ki khot jong aseng kum ki no ilam jong aseng ban yo i bagi kun samla jong kajat benriu ban yo i bagi kun samla kidan kiwan ban ye sim ta shit ham hakani kijing ko ban dan de ki phongut kuman grip khandai ado nyu phongut ki kun samla ki long mi ki long pa ban ye sim ta hakani kijing ko bala ka khusnam le se ko berit kamde ka bahe mereka jing ye sim ta shit ham ko jong pi ka pen pa bagi don ke jing snow apa mensim ke jong pi bagi don kam ban kersi la ka jong tadi kadon ke jing snow hapo mensim ke jong pi bapi sarong ya la ka jong kadon ke jing snow hapo mensim ke jong pi bapi dom ya ke ye ki jingja ke ga keleng jong ani ka kim lang salang ke jong kadon ru ke jing kermen ba ka lawe ke jong tadi ba ka ru kan ba pat kham tam e na snow ba ka ni ke jing sim banta jong pi shit ham ka kadai namar ba fisno pidon ga jingkit kli ban mi syakmat ban ong banga ga ban kit ya kalengkor ka bakhya jong kari ba jai beliau ngam dai ban pet ba uwe an kit renga bat ni da la ding ha ban mi syakmat ban kit ya kani kalengkor la kalong ban kentiu ya ktien ga thli la kalong man yada ya ka jong khndo ba syam la kalong man yada ya ka jong kariti ga dostur ya ka culture ba kunta ter pi kino ya simbenta baro ngom tang ki bajok ki penpau hangilang baro kebedan baka literature ka jongi ka tho kata ka jongi kadang don ya kata kabor ban penki ya di mensiam jong we po we khot jong ka kumbau mulung so tham ba ki mulung lama ki jing tho ki jing kran ki jongki ki penki ya kani ka pateng ka momenta nanget ki jing tho ki jongpi ki poetry ki jongpi ki penki biang sa sisien ya kata keding kebedan hapok jongi bangin yen ban yele ban pendek pensa ban yada ila ka jong kari bat kajat kendri na kuat roban ong ya kani dak bosai bakalawe jong ka ketien ka thlit ka jongi kanom syong ye tang kalawe jong ketien ka thlit ka jongi lane ka culture ka jongi kanom syong ye tang haki bakum kini program kanom syong ye tang haki school haki puli puthi kanom syong ye tang haki seminar kanom syong ye tang haki policy ke baka sarkar kanon ra deka syong haka jing sngo haka jingmut jing perkhat jongi ki kun samla jongi ka jat menriu dara we po we khat jong ka jat menriu uperkhat kumum nyong tra ukran ye ka ktien la jong utho aka ktien la jong bat u em ye ka jing hikai jong nyong tra nganget baka nomdon kanu kanu kabor ka banabang kabala ban pencak klep ka jat nyong tra ka bi ye ka syong hanga ka syong hangi ba kumnu ngi perkhat kumnu ngi em kumnu ngi kran kumnu ngi tho nak banta ban pendek bensa yang le ktien ka thli nak bana ban pendek bensa yang kanika culture ka ngi ni don yem dai ban klet
bakajat benriu ko baklet no ila ka jong culture kani kajat benriu ka betrot kajat benriu ko bomdon ya kalawai bat kandiru kajat benriu ko ba suk ban penjaklet ya ka nasla jong lipat kata ka bangakwa ban hakani ka puar ka bamenta bat hoi ya pi nong job lainut nya ai kublai ne kwa ban yi gitu kin riu ko lain riu pun riu ngut kino shimeta ba pimdei baram rekla dei pa kinong job balai ba pidei kinong job namar ba pijiet ban keren pijiet ban perkhat ban tho na banta ban pinti wela jom khtien pimdei ki baram rekli ki job nong job namar ba pijiet ban keren pijiet ban perkhat ba pijiet ban pinti wela jom khtien gatli katai kadai dak jom kajing slur jom kajing IT jom pi kumnu ban kentiu yala ka jong ka riti ka dostun yala ka jong culture bat yala ka jong ka kani ka yala ka jong tien ka thli ngakwa ban ong ipi yai biteng ban kho yai biteng ban perkhat bat yai biteng ban kren khnang man kani tien ka thli ka jong ni kan kiu ba kijing tho kijing tar ka jong ni kinang rispa na koi ka por sha koi pat hakum kani ka por ai kani ka program kani ka jingit kop ka jong ni banak kani ka program ka bah kani ka janmiet ka bamenta kanom dei ka program ka bangin kersiuri tang sisi ai ka kani ka jing kersiuri ka jong ni kan dei na ka we ka singi sha ka we pat ngin kersiu la ka long hala ki jong ni yem isam la ka long ha ki school ki jaka puli ki jong ni ha ki jaka tre ki jong ni ba ka yum lam sa lam kanom dei tang ka program na ka program kersiuri ka tang sisi kamangi kren kung ni na ami nang ni ngin klet no kay ka kamram nga kwa balong ni ka jingker siuri ka jong ni kanday ka ta continuous process ko ngi ong kabanak we ka sigi syak we pat ngin kersiu yala ki jong ki khot la kalong ka yeng asam bat ki khot ka chat bedri ri baro we nga sa sisin pat ngai kuble yo ki baro ki bayshim menta bat kham tam ye ki no shim menta ki balapun kan ma ni bagajat ben pakum gajat ben riu inandon ka jingker man lembag jing thok ka jong ki ngelayo ban puli ngelayo ban sengap ye ki kat tu kan ni ki poetry ki ba la tho de ki kun samla ki rang ba ka pen tik ya ka men sim ka jonga ku noi lam yo we ku khat jong sei ban kersiu oi ngimla ban len bangi that ngilwat ting ting abangi pet ki jingja keleng keleng ya mengio pat ki kintien ban ai men sim ban ka pen me biang nya ka ding ha bo jong ni bangim nei ban that ngim dei ban luan tak bangi nang la ngin yan tre kumangi laong na dunen kong bangi mi sakman ban penne pensa ban yada ban kentir ban kham tame ban yele ken kan ran dim ya kini mat ki jura da kaja pendir nginget ban lemah kini jing ai nem sim jong pi ka sai ki choi si ki noilam ki jong ka ki khot ki jong ka ki nang ye tre ban kentir la jong bat ai ban ta men sim bat ki jing kai jong mulung so so tham bat ki wei pat ki mulung jong kajak bendir jong ni kinyai peteng man yalam ngi na kowe gasngi shakowe pat tang likni kintien ki bakhandiat khuble shibun khuble shajanu ya rapor jong pi islam ka ktien ka thlet jong ni islam kajak bendir nyotre ber kowe khuble shibun khuble shajanu